kasinjuk kiseng samla shnong Shiliang zone bat ka Neutrap Youth Council jong ka mau thau pada area unit kiladawa badai ban pentrai kamno mardor ya ka wei na kislam ai jing hikai ke ki samla puli ka Rilang College Mau Sao Southwest Khasi Hills District ha ka press conference balalong menta kasi uba walambor nong si chairman kasinjuk kiseng samla shnong Shiliang zone bat uba wellman ke Lingyong secretary ka Neutrap Youth Council jang ka mau thau pada area unit kilapan pau ka jing sngo diaw banyo i ba ka Rilang College Mau Sao kala shuyeng ka jing tay klem da penan kam Henry kat kum ka jing lap jong ki kala long penban ka ketam ki kam snio namar kata kila dawa na kibor badai pet ba kumba kala penyeng ya ka jing tay ha ka tay ka dong Shiliang kum taru ki day ban pen urlong kumba ki pat ba kila kwa hir Ya kali kesini ke pemerintah maka yang jong ni ka senjuk kiseng sama senong jong Shiliang zone sabgi rekat bat ke jing trelang bat ka HYC jong kamu pada area unit milayo ya kaban let ban inspect itu tu ka Rilang College kepada hangi senong Mau Sao hadin ba nababun kipat ba kilapan sego hangi ba kilabu ya ke jing keli ya pedeng jongi ba mamunsua la yo sego ba ka college kan wan hangtai hakasnong Shiliang hakadong Shiliang tikano kalapan kemen kalapan sekotanat bat kalapan sengau suk mensim ya kipabun kipat ba nong song jong kanika dong Shiliang jongi te nrai pause hakaba kila kemi lenti katkum gajing sawa kakubor baong ban wanra ya ka college hangtai kawan pensuk ya kikun sama kiba trang dik dik ban yo man pendep kijing pule kiba sengau ba kimla ban kotbor ban let sekiwe kijaka kiba kambiang lani kumha kijaka kiba kapsor kiba don ya ki college kiba biang tikano kelapan kemen ni kipa ba kikun sama jong kani gadong kathan Shiliang adin bayo snow bakan wara ya kani college ban yo snow ru ki khubor kiba une uta urang ba ubastat wanra ya kata uta urang ba ubastat wara ya kata henrai menta kami kejikeli la uju upaj ba hi babalai kani ka Rilang College ka balawan ra hangne kasak tang ka songrong umdon ni umdon tiar umdon tar umdon kata ka kita kinong hikai kiban hikai bat umdon ru ki khana lani kinong pule hagani ka college habang ilet pet bat ngilet spek khalor gane ki jingbu jingkli jong kipat ba ngilap ba kadai penban tang ka slem jong ka jingle sleu ka kelalong penban ka slem jong ka baai ka jaka yaki ba don ka jing perkhat ba sleu ban yalek semobha ban yalek kemen ban yadi yabam hakani ka jaka kipat ba baro ngi semua kemen ban ni perkhat ba kane kan de kata ka slem ban ai jing start na ka benta kikun samla jong katong Shiliang bat baro ki kemen halor kata ka benta dari pause menta pat ni ngosi banong ba kane kalang kelalong penban ka jaka ka ba long ka jaka ka ba ka slem jong ka jing sneu namar nitip ba hakini kisneu ki ba kisni ki ba menta ki jing sneu ki ba bonjat bat kinongle ya ki kam sneu ki ale banwat iki jaka babit babiang tinggi susi ban ong ba ban suwan bu ya kane tang ka songrong ban long kala ban ka jaka ya ki babun ki kam sneu ni sngo ba ni kwa ban kerpat ya ki badai pek bakmi lani ka komiti lani kanu ka benta
kibawan ra ya kan ke college hang ne sngow bah kumba phi lawan man pen sngow bat kumba u pai ba u angnut bat u thrang u sngow kemen u sngow dap da kijing sngow ngu ya ke ke balawan ra tu ai ba pintre pentre kam hok ya kan kum kata ke college kapan ai sisa ka jing mentoy na kamenta ki kun sama jong karong silang kapan long sisa kata kalenti na kabenta kalawe jongki kumba ki thrang bat kumba ki laso kemen kapor balai o sngow ya kan kabenta ngim kuat ba ya kan kabenta kan sulong ban susim kabu danur ban penkala ban sim kabu politics halor kan kabenta ai ba ke ba phila pensngau ban wanra ya kan ka college karilam college hang ne ha silang tu ai ba pentrekam ya ka kumba kalalong Yo sngoru hak miu snem baladep hakis snem baladep ladon ru ka jingkot admission na kamta ki khana pule hangne bat kumjuru ladon ru ka advertisement na kamta ki logikai ru ti hindrai habang iwan pek mentapat ngimlap tang ki maunong rim ki ba da ki phau lak wede bat ka jingte yakin ki building bat pemdon kita ki tiar gitar lane ki bench ki desk lane ki benta jongka badai ban ai jing pule nam ta khna te kane kalong ka ba na kalem jongi kum ki khon sama jong ni kadam siang ni pau ka jing so se bat ni perkepat ro kum bala pen singaw do pai ba jong ni kadong than ba snobha malu badai pet ya ni kadenta snobha ban pentrekam ya ka what you one ban pen singaw tenat ya ki pai ba lani ki khon samla tang haki khliat por kaban long kajim jingsim kabu hakano re kanu kabenta henre itu ai ba ke ka ba phila pen wadra hakani ka ajaka tu ai ba kani kanda pen urlom bat ni kwa ban yu ya kata ka jing yo nong jom ki khun sama jong re kanu thai te nakaliam jomi ni kwa ban kerpat ya kani kabenta te tang kita ni to nakaliam jomi hi ka nakaliam ni ki student ka SSS hadin wan chunga ya kana college kadai halo kanong rim bangi i ba kalon kajing khot admission ya ki kena nam ta ka bachelor of arts ma kajing khot admission ka de haus nam archar aku ar apply te naklen jungi kajing mun kam naklen jungi miso ban hadin mangi i ba kalon kata kajing khot admission ma kalon ka rilang college po nyong kadong tan jungi naklen jungi kung ki pa nyong kadong tan kita bagi jing dokumen untuk kata makidon kita ki nong yu ijengai banwan ra ya ta college hapo nyu kadong tanjungi mar nimla bandan ma kadong tanjungi hi ni dong sha kita ki brek ba duna ba ka yo skot tel ma jing don nyu college kan yarap sibun kamtam ya ki bomla ban pha kum hasilong ne makuran na noston haki bad haki we jaka te ndia kandur bat ki ne ki long kmi long pa ki ba ong ba lomba jing don jong ne college lamar ba naklen ki kimla ban pha ha ko jakan mar ki ha kuma kalong hi ngi ki nong kadong ya ki ya bun ba ki ba don kun da ki nyo prak lengot te hadin mak de kelas 12 nang ni namut da na rong ka sim jinjar ba ki bakin baying ha sor silong ne mokurat nam tanjung ki spesifik tanjung ki dan bak jing don ne college lak kemen pa hadin mangile ngi ba don ka admission naklen jingi ru ngile konsol berti pet karong kene college da pimla ban pa shawe karong ka jaka pulih ne te lomba jong kan jing don kene college kan ai jing toy sibun ngi ki pai ba jong kan tanjungi te jing la jungi ya to kasni hi manwan juga kene college kalong bangin haga juga por bangin ai play kamtam kene ki yakta ki bro ki badon kata vision ban warna kata silam ban aji kai kene katong tanjungi henry kalong ke konstruksi nilai ta kajing kemen ba ban ai kublai kene ki bro badon kata jing ijai kene ka badon ta jing i ban warna kene ka jaka aji pulen re dang ila lapo yang tep ne ngilapan ban ba kidon kadai ban ka silam jung ikam silam ngilap ki bilor biar ngilap ki bilor kiat ki plastik ban ngilap bagi kamera ki supri renghang kam don kejing khang te kidon ki ba tu ngi ba por menit se don bagi brong te kalau ke konstruksi ini
Bat habang ilek jure hote ngilap ba. Kaneka rilang college kumbala to hote. Kade pun kam semde ke pisa jonor. Re ngilap ba kade pun ban ba yak te ka building la layo lomba kaneka skim CMSRDF. Hau arjar kat pra arjar kendai. Hau ju snem hi ngilap ba kadon hi ka juga kadon lomba kaneka skim ke kita kaneka SRWP arjar kat pra kendai mars post kola lamang hune te naklem jungi kwa ba kumba pilawan ban te kene college namta ka ban ajin kai yaki kena ni kwa ba kene college kan trekam hi kumta ke tak re ke kwa jungi mo ni kwa ba kumba pilawan ban ngin so sarong mangila don ni kene college ngila so sarong bane tu khana ba ngir don college untang selong untang mo kubat kasile jungi ru don college ni so sarong andai ba lomba ke jingdon ni kene college ka bom se matrekam ka penjak burang hidup tak tahu dan aku ini kentu kini diborek pada page ba kumap lawan ban penberapa ba baca penberapa ba lomba kilap patai kubar ni kuat ba kena college kan trekam kata kena kajing kuat jungi